hai ku blai ieid pi we baro akarteng ga khoj bat ka bathiang tam ka jong Jesus Christ ka benta ya ka bang kwa banwan ra apdeng jong pi ha kani ka step kalong ni ieid Naba U la ieid Shwa yangi kani ga de ka benta ya ka bang kwa banwan ra apdeng jong i we ha kani ka step ka bamenta kalong ni ieid Naba U la ieid Shwa yangi we uta ubamangi ieid Naba U la ieid Shwa yangi uta ubamangi ieid Naba U la ieid Shwa yangi dai u Jesus Christ kan dai u khon u jong u blai u balawan shakani ka perthei ban yap halor ka ding phna bat ban ieid na ka banta ka jonga bat ka jong phi ini ban pe bat ngai ka ne na shithi baning kong yo nes kalonong basaw ka khot ka ba khat kan dai kaktian ka jong blai hang to kong ngi ieid mangi ye u Naba U la ieid Shwa yangi kani kaktian ka jong blai ka kren bangi ieid mangi ye u Naba U la ieid Shwa ma u yangi u jisu u la ieid Shwa yangi Shwa ba manga bat ma phi ngin ieid ken u Shwa ba mangi we ngin ieid u jisu ngin i tho u jisu u la deb ieid Shwa yanga ba dia phi u jisu u la deb i tho Shwa yanga ba dia phi ba u jisu ku manga ong u phi u jisu u la wan changani ka pathai ban yap halor ka ding phna ka daw ka long ba ieid ken yanga ba dia phi la dangin pe yakani na ka gospel jong yo anes kalnong ba lai ka khot ka bakhan rio ka ba baro na bdeng jong phi jutem bat phi jup ieid ban puli ya kani ka khot bible ka khtin ka jong blei ka ong komni Naba U blei u la ieid ka ta ka pathei ka baul it no yala u khun u bla khamar we bo ei ru bangit ha u unom jot sho henry un yo ya ka jing em ka bom jukot hangni ken ka pen isai bo blei u la ieid yanga ba de pi hadu kata hadu bo sham la bendut wat ban pha yo tau khun u bla khamar we ban yam Lord ka ding na tang na ka da ba manga bat ma phi ngin yo ken ya ka jing em ka bom jukot tang na ka da ba manga ba na phi ngin yo ken ya ka ta ka jing em ka bom jukot u blei shem la benut ban pha wat yo Jesus Christ u balong u khol u ba marwe jong u ban wan shakani ka pathai ban yap Lord ka ding na ka ni ka dei ka dak jong ka jing ieid ka jong blei na ka benta ka jongi ka dak ka bau jisu u la ieid yanga ba dia phi salya wat bon it no yala ka jong ka jing em halor ka ding na tang na ka da bau ieid yanga ba dia phi bat ka dei ru kan yanga ba dia phi ya ka bangin ieid yo jisu Christ ka dei yanga ye phi bangin ieid yo jisu Christ ko bau jisu u la ieid yangi ka dei pat yangi iwe ya ka bangin ieid ken ya u jisu Christ lara phi puliru na ka shithi baning kong yo anes kalau nong balai ka khat riu hi hang tu ka tien ka jo blei kong hakini ngala itu ya kata ka jing ien na ba ula it no mo u ya la ka jing em na ka benta jongi ngiru ka de yengi ban it no ya la ka jing em na ka benta ki para bangen pinam ka tien ka jong blei hani kong hakani ngala itu ya kata ka jing ien kamot de hakata ka sngi lane de hakata ka ba jisu la yap halor ka ding phna de hakata ken bangila itu ken ya kata ka jing ieid ya ka ba jisu ula ieid na ka benta ka jongi but ong la it no mo u ya la ka jing em na ka benta ka jongi ula it no u jisu ya la ka jong ka jing em tang na ka daw ba nga ba no phi ngin yo ken ya ka ta ka jing em ka bom jukot bar ka ong shishu ang tu ngiru ka de yangi ban it no ela ka jing em na ka benta ki para bengi ka de pat yang nga ba dia phi ya ka bagin it ya la ka jong ka jing em na ka benta ki para bengi hang ne ka tin ka jong blei kam siam la ong baladangi ieid ki para bengi la ne ladangi ieid ki brio la ne ladangi ieid ki min sim ki badan ha ka ne ka pathai ka de yang nga ba dia phi ru bangin sha sa na la ne ka de yangi bangin yap halor ka now jisu hanu kam kren ye kita ki ke baro henry ham ni bong ieid para banget hang ni ka kren ba ni day ban ye thu yo jisu shaki we pat ni day ban ya lap yo jisu shaki we pat ni day ban pen i ba ni day ban pen i ya kata ka jing ieid ka jong jisu yang ni iwe pi we hadu ka no bo jisu ula ieid na ka benta ka jongi hang ni ka kren ya kata kam sham kren baladangi ieid iki para bengi lanangi ieid iki tai para majan lanangi ieid iki brio ki bodan hakani ka pathai kam sham ong ba yang ngiru la day ban sha sa nar na no lane mangiru ini ban yap no halor jong kata ka
ding na henry ka day yengi ken ya bangin pla yeu jisu shikiwe pat ya tho yeu jisu shikiwe pat pen I ba hadu ka no u jisu ula ieid na ka benta ka jong ngabat ka jong pi hadu ka no u jisu ula ieid hadu ba salya wat ba IT yala ka jong ka GM na ka benta ka jong ngabat ka jong pi ka ne ken ka dei ka daw ka ba mangi iwe pi iwe ngi ban ieid ya u jisu Christ Naba U ula dab ieid Shwa ma U yang ngi u jisu ula dab ieid Shwa yang ngi komta ka deiru yang ngi ya ka bangin ieid ken ya u jisu Christ u bleun kor khu I feeling ba ka ne ka tien ha ka ne ka step amen.